Hello paidbah, khublei shibun eh ba phi la peit ïa ka episode jong ngi kaba nyngkong. Te mynta ngi la poi sha ka episode kaba ar. Te mynta ngi la poi ha Khanapara. Te mynta ngi nang cross ïa kane ka tunnel. Te not tunnel, kane ka jingkieng. Oh, tu, oh, signal. Lai signal ne. U traffic eh de. Ba, finally ma la cross, thumbs up. Ka kit jaiñ ngim tu ba leit dih. Peit ki briew ki kit jaiñ ngim tu ba leit kit jaiñ, ba leit dih second hand ma. Leit dih jaiñ second hand sha Arunachal te. Ade. Ade. Phi i te jingkieng khmat. Katei ka dei ka jingkieng kaba don ha Sonapur. Ïa kane ka jingkieng, kane kam dei ka jingkieng kali, jingkieng ïaid briew, te ba ka dei ka jingkieng train. Te kane ka jingkieng train, phi ju tip, ngam tip mo phi la ju tip ne em ba kane ka jingkieng train ka dei kaba ka sorkar Meghalaya ruh kaba la kwah ban wanrah ïa ka train lyngba kane jingkieng ha ka shnong Byrnihat. Te ka dei kane kan kata ka jingkieng Sonapur. Tangba ha kine ki thaiñ Sonapur, kine ki, kane ka dei ka lynti ban leit ter ter, kane ka dei ka lynti ba ïaid ter ter sha ka Jagiroad ei. Kine ki dei ki jaka kiba bun palat kita ki pung dohkha ma, ki pung dohkha. Ki bun ki pung dohkha shane ki thaiñ, mostly ngi ruh ngi shait wan shane hi ha ka por tlang. Wan khwai shane, last time lei ngi ïoh haduh kumba 25 kg ei. 25 ne bakla nga hoi, 25 kg ei. Te best bha wan khwai shane por tlang. Mar ha Shillong te kam dait namar ba ka la dait thap palat. Te dei kane. Te katba ngi dang ïaid mynta ngi la sdang ruh ban poi ha kane ka ïaid pahuh hai mynne ma. Kham poi ba na, la poi soh sha Morigaon. Te kane ka Morigaon shet khot, not shet khot, tangba dang bakla nga kane ka jaka kaba bun tung. Te ka dei ka jaka business tung kaba heh thikna ma ha kane ka thaiñ jylla jong ngi. Te not jylla jong ngi, kane ka dei tung, ka kren mrad ni la nga jylla jong ngi la. Jylla Assam mo. Jaka kaba heh tam ban sa ktung ha kine ki thaiñ North East shu ong noh. Te ka dei kawei na ki jaka kaba heh ha ka business ktung. Te lada don mano mano na ka thaiñ jong ngi, na ri, na ka shnong, na ka jylla Meghalaya ba ki kwah ban sdang business ktung, wan sha kane ka jaka Morigaon kaba jngai kumba 200 kilometers na Shillong na bakla nga. Te katba ngi dang ïaid mynta te lada phi peit kan don kawei ka lad ha khmat. Dang bakla nga kane ka lynti ka dei ka poi sha ka shnong Mayong. Phi ju tip ne em ba kane ka shnong Mayong ka dei kaei? Te lada phim tip, ïa ki bym tip mo, kiba tip te ngam ong. Te ha ka liang ka diang jong ngi ka don kawei na ki shnong kaba bun bah ki nongleh jadu, kaba da paw ruh mo ha ki Google, Wikipedia ei ruh ka jingbun kita ki nongleh jadu ba mostly ki longïing ha kane ka shnong kiba leh jadu. Teng teng ïa ka mula ruh ki khot mo ban wan lade sha ïing sha ja. ka da mareh thikna. Ma ngam tip haduh katno ka long ka jingshisha namar ngam pat ju leit ïa lade. Tangba I hope one day ngin ïa lah ban leit ban explore tangba bad ka tieng mo. Lok, pat shah leh, pat kwah shah leh jadu hi. Woo! Toll gate kaba lai. Naduh ba mih Shillong. Ïaid free jong ngi namar ba dei ar tayar. Ïaid sa huh beit, peit ïa kita kiwei kali ha ka liang kamon jong nga. Hap ïeng line. Hap ïa siew bai toll gate. Ngi te ïaid pahuh beit ar tayar. Best palat da phi wan da ar tayar lait siew toll gate. Eh, bhaiya. Hey, Raju. Woo, la poi ïa ka bridge. Kane dei bridge Brahmaputra. Em, dei, leh, bakla, bakla. Sorry, guys, sorry, guys, sorry, guys, sorry. Welcome to my channel. Sorry, sorry, sorry. Mistake. Kane kam dei ka Brahmaputra Bridge, ka dei ka Hazarika Bridge, Bhupen Hazarika Bridge. Ka jabieng jong nga don shai tip sha jingshong trai. Sorry, sorry, la thait ñiah bait ta ka daw. Kumno ka ride? Awesome. Hey, ni ka view, bro. I recommend. Ïa wan da kjat, bro, teng teng. Wan ïa tang hangne ha Brahmaputra Bridge. Kam dei Brahmaputra Bridge. Ni Bah Alex. Ka confident da le. Kam dei Brahmaputra Bridge. Kane ka dei Hazarika Bridge. Bhupen. Ya, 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 ya. Pagal. Ka line na bau ta le hap ai award. Ñiah 390 ta. Shong marwei. Kit ba ki jaiñ ba stik. Ngi pat ba shong arngut jynjar jong ngi. Ala shu bang le ni highway. Hei la poi ngi kane. Panch Mile. Panch Mile ka. Te nani ka jaka dang bakla nga peit ha kane ka map, ka shong kumba 328 kilometer sha ban poi sha Tawang. Te nangne ngi lah ban bam por sa 8 kynta ban poi shatei. Ani ka dang jngai leh lok. Mynta shu biang mynta miet. Mynta sngi poi sah na tang ha Bomdila. Hynrei te leit Tawang lok. Ai, mai risk shuh da. Mai risk shuh ka met jong ngi. Ya, ya, ya. Dom, pha biang em shadien. Jubab em teng teng le. Ap em saman le. Te mynta ngi la ïaid kumba 6 kynta na Shillong haduh hani ka jaka. Dang ngam bakla nga ngan peit na ka map ani. 250 kilometer ngi la cover ïa kane ka ride kaba mynta. Khlem tip thngan, khlem tip thait ei. This is how we ride, man. Let's go. Almost there, Tawang. So near to us. Nga shu dep cross ïa kane ka lynti barit. Ai, ki pyni shortcut huri hura leh nangne na Assam. Ai, kulmar thliew mynta. Ym pher, ym pher. Ïa kane lynti ba pyni bha. Te peit ba ïeit. Khublei shibun ba phi la peit ka episode kaba ar ka jong ngi te ka episode kaba lai kan sa wan. Te mynta ngin pynkut noh ïa ka episode kaba ar tang hangne. Te kaba kham shakhmat ka kham bang. Namar da phi shet jingtah, da phi shet doh, da phi mad nyngkong kan ym bang. Ka dei hadien ba phi la dep shet ïa ka jingtah ka sa bang. Ka dei ne kam dei sa comment.